Ka FKGJP West Kasil District hapo gajingelam jong u President ba Chandra Nongdhar haringkat gajingadon lang u Vice President ba Keri Kharmuti ba u Chief Organizer u ba Jister Lan Lengkoi kilalej ban yakundu yo DC ka West Kasil District ban bo jingtho bat yakren halo gajingwan tuklar kiseng balang ki brio sorkar bat ki pulit ki badai naga jila Assam ha kasngi ublei balala ha ara donga bat malangkuna kaseng kala penramjur yakani ka jingle abam kan snap jong ka sorkar Assam ya ka sorkar Meghalaya da ka ba man kapor kiwan man pendik bat pensu thu bakla ya ki pat ba jong ka thain nakaliang jong ka seng kala ong ba man kapor ka sorkar Assam ka jumlien ban le kumni bat ka seng habai kren bat udisi kala ong balada kinwan kinhab banwan da kalenti kata da ka bakenjo ktin ya ki he sorkar ka Meghalaya ne ki rang ba shnong omman shuwan kumtu ka seng kala kenturu ya ka sorkar bakan chimkhia ya ka ne ka kam omman shu sngap jarjar hakani ke sngi laidon langru unong elam jong ke GSU na aradonga ban persngau ya kani ke ju hi ka phang kani kala jam di tang mentang ada kempet kisnem gibal alej penai gibal alej dulu kor gibal alej Assam hi kala ni wangi na kaliang jong federation ni pen pausai kani duwai ba ka sarkar ka haban sim action ni regional committee ha ka kaladon ka sarkar Meghalaya ka don ka jong ka police force ka don ka jong ka law and order ka haban sim kiai kani ban yada itu beriu ke badang dehi hapo Meghalaya ko mangingitip ka atya bari ka malangkona ba haduk menta kadang pej ka map kadang pej ka developmental scheme kadang hab ya hapo West Kasil tila da ka sarkar hi kamla ban yadai kini kan sapoi ka por ko Assam hi sayo kan kini kani hi kadi kubor ba nakalian position ni ko ban ha ba kanumput tang hakajing yakran ha assembly kanumput tang kajing ya tainia ka hapo assembly kanumput tang hati paperwork kendri kala de ka poru baka sarkar Meghalaya kan penhilang ka action kum ba penhi sarkar Assam om da ka bangilik ban kini ka jaka jung ki kendri ban yang ban yada try ki muluk try jaka mediklo